Kajing kela kasun bening, kajing shit kerang kasngi, lembat kajing wan slam jong uslab, kalau pintur kong hiyar, ya kejela, ha barok kiwa kila stang hiyar, bat bonru kila kela, tangkum kiwa adun. Kajing pom pathari ki dieng kisiet, kamtam haki jaka bayat lenti kiwa, kebaki ong ki catchment area, kelanang kenton ya kini kajing ha bon kiwa kila ring sedot. Kenuksa ya kini kajing ring terkong, kedai kadam mau plang, kebabsa umbam undi ya kenong bak shelong, kebelah senrong mentah hasau dong jong kadam. Ke Chief Engineer jong ke PHE ke kong BM Lindem ke kubur panamar ke jinglong terkong pelat ke sunbening beniki wede ki daw ke ke badon hadam mau plang ke lahir bha Henry ke loong pat baki pat ba kim dei bat kuslai namar ke jing penlang ya ke hapok kadang la bensam ya ke bam di sekum balai ni sau benai bat ke kentu ya ki pat ba bakim dei ben penen kam pat har ya ke Henry ki dei ben tingkai bha ya ka kalau mentah kadang ke heat wave condition ka ba barok way kari India ka face ka heat wave condition di nimlat nai nak kata ka heat wave condition but kumbang UI ya kini kita long kijongi kila hiar bha adu kata namar badai ba kumbang abatai fimene ngidan kam ya uslap ban pendap ya kini kita long teladang imyo ya uslap te kemud kini kita long jongi ru kin terkong no kata adik kawai ti habaya day pada bar kata ko bam di kaba naka owa yo kabangi dam hang te ko mo plang dam ya ketu pada kalong ba ko ka daw jong ka jung duna jong ko ka di na menta bangim dan ya di uslam tambar ru ha kejo ke por pada ru kipat ba kim de ban kuslain namar bangi dan ke storage capacity ngilashna ka dam ka ba he hang te po dam mo plang di kani ka storage capacity jong kadam ru kadang ngidang lahi bangin dang kita ya ka umbam di siapa kanong ba shalong tamba ka way ka jengkat jonga ya kipat ba nong shong kanong ba ni hab ban penden kam bahai ko umbam di ngim day ban penden ai kaya ko ngim day ban chu berat pathare ko kanu ko ka bangi laya penden kam haba ngilaban sat ya kichur ngilaban sat ya ukau barok hai ketu ko ka philang la ban penden kam ha ka badai ban tingkai ko phila ban penden kam ko ban ai nomor ki brio jungi ngi so thu bhangi et ki ya ka maryang ni thung ni sente ni thung ni dan ki kitchen garden barok hai phila kam ko ka ba phisat jur ka ba phisat khau ban penen kam ha ka gardening tu wat nom penen kam da umbam di na benta ba phin ai ya ki jur ni ai sentiu jong phi ti kita ka de ka ba ni kerpat ki pat ba nong shong bakin penen kam ko umbam di judiciously kadam mau plang kalong ka bakong san bha namar ka de ka jaka ka penlang ya ka bat ka basam ya ka bam di haman lagi ying ki bedon ha ka nong ba shlong bat wat ha ki jaka ki bedon ha kapsor kini kadam menta la ban ong bakadon ha ka jingma ka bakraw namar ka ka bawan poi sya kini kadam ka bawan ling ba ka wa yo kala ring terkong bat kala red bat kini ka dei namar ka jingjur palat ya ka jingti ya umau syiap bat ka kendo bat kala don du ka jing pinjular ya ki babun ki benta jong ka catchment area ki badon ya ki telong habang ipet ya ka jinglong jong ka maryang ba ka jing terkong hadu kan ni ka rong ba ka wiru ka rong ba ki breu ki dei ban tingkai ya ka maryang ngimdei ban pom pathar ya kideng nah kejo ke poru nah kerpat iki pat ba kim num million kini ke jing thang klau nama kani jing thang klau ru kani ke wei ke ba khamtam ha kani ke porter khong le shi sen ba phi thang ya ke klau ke ding ru ke por sha sha de kata de ke wei ke ba ban ra ke jing men sau mri tang ba ke jing ban ra jing men sau khamtam ya ka mariam da kim dan shu kideng ke ya kani ke soil soil is very very important namar ba retain ya moisture so nata ka daw phim dei ban thang thari ki cloud betap but kata ka dei jingker pat but ka weiru kalong ba
ngidei ban tingkai ka mariang tingkai ka namar kani it's a very ka hi kumba kalong menta it's a ka hi ngi so tho ba ka finite resource kamot it's not infinity ka ba ka bandan sa ba pi super khat ba ka kandan ka kandan bet serta ka jigim ka jongi lane ha ka pateng ka jongi khun ka jongi ngidei ban ladang imla ban tingkai kamot kan man ra ka jing ka ba kraw ba haki pateng ke ban wan shadien namar ba ni habban perkhat ba due to climate change and extreme weather conditions ka ba nang ni shakmat le ngimla ban tip ka ba nang menta usnam phila ban I ba ka jing hiar ka ni lada ngimla ban le e bangin thung ding tingkai ko banum ban iet ya kamariang bangin te kamot kanang la ban wan ra ke jing ya ki banang nang ni shakmat ke hakisnem ki ban wan hadien ngintip sansnem shposnem ke banja ka hakadam mau plang menta ka lahian sha uput ke jingma berkan sapoi ke por palada wanno usla popacur kanong ba shlong kan sakerthat haka jing terkhong ke jing kwa raha bar ke jing le kaput jong ukun ben riu ya kamei mariang kala siu keliang menta bar ke jing jat kan ap ada ya kendit ben riu no Habayade berkata the Water Resources Department kan conduct a bathymetry survey and lingba kan ni survey tingi la ban tip ya kata ka jingdap jong shap kadap ne em ne bat kalong kadang long ngin la yo ka report tingi la ban study ka report and then submit kalong ka jingma kalong ba la do dap ushap ti obviously ka storage jong ka water lani ka kembangi khat nak tin pareng ka live storage kan duna tingin sahaban le keluar kata